Khublei ïa phi ki paidbah, khamtam eh ki paralok rawan sa shisien pat ha kane ka video jong nga ngan wanrah biang ïa phi ïa ka fishing competition lane ka jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka 2 tarik u October 2024. Kane ka jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha Hatibasa Mendipathar, North Garo Hills District, Meghalaya, kaba la organize lane kaba la pynïaid lyngba ka Rongdik. Ki prize ha katei ka fishing competition lane ka jingïakop khwai dohkha ki long kumne. Na ka bynta ka first prize phin ïoh ïa ka song pisa 15 lak tyngka, second prize 7 lak tyngka, third prize 3 lak tyngka, fourth prize 1 lak 50 hajar tyngka, fifth prize 1 lak tyngka, sixth prize 1 lak tyngka, seventh prize 1 lak tyngka, eighth prize 1 lak tyngka. Bad na ka bynta uba ïoh ha ka kyrdan ba khyndai un dang ïoh 50 hajar, ba 10 ruh 50 hajar, ba 11 50 hajar, bad ba 12 ruh u dang ïoh 50 hajar tyngka. Nalor kitei ki prize kan don ruh ka consolation prize ha ka group A bad group B. Na ka bynta ka group A kin don haduh 15 tylli kiba ïoh ïa ka consolation prize ha ka song pisa kaba 20 hajar uwei u consolation prize. Ha ka group B phin ïohi ba kan phylla, kan don haduh 75 tylli ki consolation prize ha ka dor 10 hajar uwei. Bad kan don ruh ka special consolation prize na ka bynta u number 76, kata u last duh jong ka group B uban ïoh ïa ka consolation prize ha ka dor kaba 1 lak tyngka. Bad uno uno u rawan uba ïoh ïa ka last consolation prize ha ka group B un ïoh ïa ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Na ka bynta ka entry fees jong katei ka fishing competition kan dei 3500 shi ryngwiang lane uwei u khwai. Ka por kaban pynkhwai ïa katei ka fishing competition kan dei naduh ka por 9 baje mynstep haduh 2 baje janmiet. Bad kaban kham pynsngewtynnat shuh shuh ïa ngi u paidbah kan dei ka lucky draw. Bad ka dor jong ka tiket kan dei tang 100 tyngka kawei ka tiket. Bad ka prize na ka bynta katei ka lucky draw, na ka bynta ka first prize un ïoh ïa ka song pisa 1 lak tyngka, second prize 50 hajar, third prize 30 hajar, fourth prize 20 hajar, bad fifth prize u dang ïoh 10 hajar tyngka. Te paralok rawan baroh, tang kumta hi na ka bynta katei ka fishing competition kaban sa long hapoh Mendipathar. Te nga kyrpad ïa phi, la wat lada ka jngai ruh pyrshang ban ïa poi sha katei ka jaka kaba dei ha ka 2 tarik u October 2024. Te tang kumta hi, nga kyrpad lada phi dang dei kiba thymmai hapoh ka video bad ka channel ka jong nga, sngewbha ba phin ïa share, like bad subscribe na ka bynta ki jingpyntip kiban dang wan. Khublei shibun.